piaro utrai ka buram bat ka jingo baro ka long sya ublay ngapediang snga ubhai pi uway ke baju snngap ikan ka kubor ka bangi wanra sya pi man la ka step to ublay ungar khu ya pi ka phang bangan wanra sya pi ha ka ni ka por ka long khmi sya u jisu ka shitish ke hebru ka nong ka bakhat ar ka khat ka ba ar ka ong da ka ba khmi sya u jisu obalong unong penlong bat unong penjanai ya ka jinget ka jongpi kani ka dei ka ei ka bangi la ban shem unong tho oksitish ke bru ong da ka ba khmi sha u jisu obalong unong penlong bat unong penjanai ya ka jinget ka jongi ka jingkali ka long balei ngi dan kam ban khmi sha u jisu khmi la ne pet sha u jisu ka ba mut kata ka jing khmi lanti ya ka ban yo ei na u ka jingkali ka long balei ngin pet la ni khmi sha u jisu ngin ya pet ka to kat ne ka jubam na ka tin ka jong ublei hak ya dei bat ka ni ka jingkali balei ngi dei ban pet la ni khmi sha u jisu ka baning kong haba phit ngan ulong ukpu ka gospel ka jong yo anis ka lenong ka ban riu kat khot ka basau phopra ka on ngang along ukpu jong ka jing im kani ka dei ka ei ka bangila ban shem balei ngidan kam ban pet la ni khmi sha u jisu ka ban ningkong ka long ba u jisu ulong ukpu jong ka jing im pat ha bangidan ha pedeng jong kata ka jing sngo thangan hang ni ka kred sha phang om ka jing thangan ya ka jing bam ka bangi bam na ka benta bakan tei ka do jongi la ni kan pen kadang ka ni ka met ka jongi hare ka jing thangan ka ba haka jing mut ka bakan jaman sim kalong ka jing thangan ya kita ki ei ki bakan jaman sim bat manu bala ban wanra ya kata ban pen kedang kata ka jing thangan ka bakan jaman sim jongi kaktin ka jong ublei ka ong ba u jisu ulong ukpu jong ka jing im ka ba ar haba pisliang ulong ka wa ba im ka gospel ka jong yo anis ka lenong ka ban nyau ka khot ka balai phon nyau kaktin ka jong ublei ka ong te ha ka sngi ka ba khaddu ka sngi ka ba krau jong ka jing khawai niam u jisu la yang bat ula pertau da ong la da uno usngau sliang ai bo unwan hanga bat ba undi ru kani ka dei ka ei ka bangila ban shem men bau jisu dang dana kani ka perteu yalap kani ka kubor ong la da uno usngau sliang ai bo unwan hanga bat ba undi ru kani ka dei ka bentak ba ar ka jing sliang hang ne ru ka kren sepang ka jing sliang ya ki ei ki bakan jaman sim ka manubala ban penja asliang ki bangi di akani ka pertei ki nomla ka ban penja asliang ka mensim ka jonga bat jong pi iwei hare kanu lani ka ei kata ka buit ka bari ka bala ban penja asliang ka deida ka bangi wan sha ujisu lani ngi pet sha ujisu namar ma ulong utelong jong kata ka wa ka ba im ka bala ban penja asliang ya ka mensim ka jongi ka benta ka balai haba pim sngo shngai nepi sngo sha I marwei ulong unong ap lang brot jong vi ka gospel ka jong yo anis ka lenong ka basipo kat khot ka bakhat wei ka tin jong blei ka onga ka long unong ap lang brot ubabha uta unong ap lang brot ubabha u ai tino ila ka jing im na ka benta ki lang brot kani ka dei ka ei ka bangila ban shem ka tin jong blei ka ong bau jisu ulong unong ap lang brot babha bat utau nong ap lang brot ubabha ula ai tino ila ka jong ka jing im na ka benta ki lang brot ki jong u kilang berat ki keren syapang jong ngabat jong pi ki banget bat kak tin jong ublei ka ong ba u jisu ula dep ai tin no ila ka jong ka jing im na ka benta jong ngabat jong pi iwei bat na mar ba ula ai tin no ila ka jong ka jing im ulong ubala ya ka ban ap ulong ubala ban sumar ulong ubala ka ban don rengkat bat ngi habangi ya kata ka tem jong ka jing bom sngo shngan la ne ka jing sngo sha I marwei ka ne ka pertei tungin pet la ngin khamit la ki khamat sha u jisu na mar ba ma ulong utau nong ap lang brot ubakak tin jong ublei ka ong ulong ubom ju yo thia lemne sam thia usumar upet yanga ba de pi men sngi men step bat men mit bat tungin nang ya ka ban pet
ya ki khmat ki jongi shau habangi dan hapdeng jong kata kajing bom sngau shingan lane kajing syai marway hakan nunu kabenta jong kajing yeshem jongi hakajing yai lanti hakane ka pertai kabenta ka basau haba pis ngau kumba ka jingdum kan wan tap ya pi ulong ka jing shai kasam ka baar phonyo kat khot ka baning kong ka ong utrai ulong ka jing shai bat ka jing pen im jonga kumju ka gospel u anis klenong ka pra kat khot ka khat ar ujisu ong ngalong ujing shai jong ka pertai utawan bud yang unam ya ja ka badum handai unyo ka jing shai jong ka jing im kani ka dei ka tin ka jong ublai hakane ka pertai ka bangi ya lenti teng teng ngia kendu ikada ka por ka bangi sngau kumba ngia ja ka jingdum teng teng wala ka jing shai jong ka sngi ka don teng teng men mit ka jing shai jong ka lait ka don hare kita ki bol ne kita ki hima jong ka jingdum ki bawan ya ka ban ya le teng teng ka jing ya lenti kristan jong ngi sngau kumba kita ki bol jong ka jingdum ken wan ban tap dum ya ka jing em jong ban pendum ikata ka lenti ya ka baken men sim jong ya ka ne ka pertai kumnung in le akabakum kata kapor petsya ujisu bakak tin jong blai ka ong ulong ka jing shai bat ka jing pen im jong au norwai sam usngau tu bau try ulong ka jing shai bat ka jing pen im ka jong u bat kum ju ru ujisu dala dehi ulak krenu ong ngangalong ujing shai jong ka pertai utau bawan bud yang unom ya ja ka bedum handai unyo ya ka jing shai jong ka jing im para bengej bat para lok ba ye kani ka dei ka tin ka jong blai ka bangilia pej balai ngidon kaman pej lane khmi sha ujisu pej lane khmi lanti kum kita kibriu ki ba khmi ki ban yo ai na u bat ka ai ka bangila ban yo na u ka ai ka bangala wanra sauteli ki panya kani ka por kalong bahabangi pej sha u habangi tengan ulong ukpu jong ka jing im habangi sliang ulong kata ka wa ba im ka bala ban penja sliang haba piya ja pedeng jong kata ka jing bom sgau shngan lane ka jing sgau syai marway ulong unong ap lang brod ubla ai tino ela ka jong ka jing im na ka benta jong habat jong pi ulong ma u uba sumar ngi habangi ya ja pedeng jong kata ka jing bom sgau shngan bat ka jing sgau syai marway namar ulong unong sumar unong ap lang brod jongi ubom ju yo tia lam ni sam tia bada bas ngau kumba kita ke kumba kata ka jingdum kan wan tap e ka jing im ujisu ulong ka jing shai ka jonga bat jong pi iwei ai ba manga bat ma pingin nang e ka ban pej la ne khmi sha u brabor ha ka jing im ka jong i knang ba ma u la e ka ban pen poi kata ka jing ya lenti ka bakan jamin sim ka jing ya lenti kristan jongi bangila ban poi sha kata ka thong do ubleun ker kulang bakani ka kubor hakani ka step tongan penlong ka jing duai ko pangawan ban aingu ya me ka kerteng ka dong jisu na ka benta kani ka kubor ka me ai ka bangala ban wanra ko try ablay syaki para bangej bat ki para lok ki baju sngap ko try ablay ya kani ka kubor kan try ablay try jisu bi yaram bai wei pi wei ki bayo sngoy kani ka kubor kinang ban khmi syame u jisu ubalong unong penlong bat unong penjanai ka jingej bat balai bangidan kamban khmi syame pej lan khmi syame kum kita ki ba khmi lenti ban yo ai bat ka ai ta ka bangin yo na me habangi pej syame ko try melong ukpu jong ka jing im habangi tangan melong kan try kata ka wa ka ba im ka ban penja asliang habangi sliang melong ka jing shingan melong unong ap lang brod habangi ya ja kata ka tem jong ka jing bom sngo shingan ba ka jing syai marway ka ni ka pertai melong ko try ap le jonga ka jing syai ha kita ki jing dum ki bangi ya ja ka ni ka pertai ka ba usim jong ka jing dum udang sansyar ap le teng teng ha ka jing ya lanti kristan jong ngi kendu kata ka jing sngo ko man sya tap dum lane tap no ki bor jong ani ka pertai hasau dong bada ka bakum ka tayarap ingi bangin pej syame bakak tin jome ka ong utrai long ka ji syai ka jing pan im jong ai nongan shifting trai ji sume hi me ong ngangalong ji syai jong ka pertai tabawan bot na din jong a unom ya ja ka badum aran yo ka jing syai jong ka jing im trai ai bangin nang ban pej bad ban khmi syame ko trai brabor trai ngin pej syame da ka ba khmi lenti habangi pej syame ngin yo ai ko try bat ka ai ka banga
lawan rak na kaktin ka jome ko try ai kan long ka jing hikai ba kita ke bi osngau bat kita ke basngap ikan ka kubor nginang i ban penbet ala de bat bangin pet iki khamat jongi shame brabor ablay try jisu bi nga ai ngu yame ba milong ublay ubahajan om ublay ubahajangai milong ublay ba anganam i no yame dalay lem ne lendet no yame dalay try la dadan kitu ke bi osngau ikan ka kubor ke badan hap deng jong ka jing ngau syai marwai la ne ka jing bom ngau shinganya ka jing im hakata ka jing ya lan ti jong ki ai kin nang ban ai kin ma de ka jing ngau shingan ko trai ablay haba ki yo ngau ka khubor na ka tin jome bakin nang ban pe chame ko trai ablay dan nap deng jong ki kan tai ki bakan ka pertai kaya le kum no ban tap dum wat ki la long ki khon jong ka jing shai trai rap ki bakin pe chame ublong ka jing shai jong ka jing im ka jong ki bat bakata ka bad dum ka nam yo ban tap lop ya ki harai ki nang ya ja ka jing shai ko trai ablay la dadan kita ki badan ap deng jong ka jing sliang bon sin ki persyang i ka ban wa kita ki jing penja sliang na ka ni ka pertai ablay leng ba ka ni ka khubor ya rap ki bakin phai shame kin pe ki khmat shame ko trai ablay na ba me long kan trai ablay kata ka wo telong jong ka wa ka ba em ka ban penja sliang i kita ka mensim jong kita ki ba sliang bat ki ba thangan ko trai ablay ablay jong nga aingu yame kren yaki lengba kani ka khubon ka tin ka jome bad ai kin yo mat ka jingkar khu ablay ha ka kerteng ka dong jisu ngaduai amen.